Kani gadega Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ka jingya seng samla ka bakhatway jong ka Shela Presbytery ka balalong ha ka balang Presbyterian Mausun Ram. Nadu ka arpun reo tereng, hadu ka arpo praterek munta ubenai ka lalengkon. Da ki spangot ki reo ngai Kristan na ka leng kisnong ki bahap apo ka Shela Presbytery. Ki lawan to cekani jeseng ban sngap ya ka kubor jong ublay bat ki ketien na ka Bible. Hakas ngi bakat do jong gani jeseng lai sam ka ketien jong ublay seki para bangen the way na ki pastor orang ba jong ka KGP Assembly Reverend Dr. JF Jerwa. Ubalaya sam ka ketien jong ublay haka jeseng haka siteng ski ka baralong haka porsi beje. Haka ni jeseng lawan ni simentaru da ki kinhon kuaya jong jeseng samla ba per ki bahap apo ka jingkdop jong ka Shela Presbytery. Nganga duai banga kerpan bamba pi baro kinya duai. Bangin yo ya ka sarkar ka batmai ka bala ban ai kam ai jam ki samla jo ka jela ba ye chongi. Namar bagi babuan ki samla hagari haga jela chongi. Kila thai kila jerem bagi kit ya ki degree ki jongki. Kelam pat yo kam yo jam. Iwai samla lakam katakan epori wan office jonga pengadang teriak assembly yang pastor. Dua ilam pastor ngala thai ya kan ega degree. KMA ka biat kabangang lakit mentah katakan siang. Nilai dua ingat ma office jonga katakan sini. Bat hadir katakan dia benar yang boleh ulai. Ya kawai kakam kabai om lakum no kala long bangan pendon kam ya kan ke stan ke jina kabau ulai ulai hangi tung yen duai para bangai pai tung yen dam khosiu para bangai pai bangin penurlong no ya kata kajin pos niu jong kidong yalam ba iye jongi ki bom don su hagane ke pertai o Professor G.G. Swell irang ba bibi lendo baki weipat ki bala pos niu bakane ka jela Meghalaya ndah ba ka sarkar India kan ayangi kan long kata kabaki ong hakaktien fareng bakini ngangai kini kikintien jongo Profesor G.G. Swell unong hikai bae jonga ya subjek English ubada pena sisa ban kren ban tho haka fareng wong ya ka Meghalaya ngitan suyo ya ka kajingkermen jong ikan long bahkan long a patch of beauty and grace and a shining outpost in Northeast India. Kabenta jong ka jing itenan, jing itiang banpe. Bakru kadong bayai pernai, haka syatai lamingi, jong kari India bayai jongi. Kisamla nong ruaya ki kuayar kilapan palang ya ki jingbuat jing perhat jongi syaki ki ba kordor jong kani ka jaj pen riau bau belai ulai biat banbo haki de ki lom bae jongi ngadwai bakan de ka jing pos niu jong kini ki nong yalam jongi kan long kam no hakarukom kabakam tikna hakarukom kabangindayo sisya ya kiai ki bangetmi lenti lang bakas sengsyar kakrar kabanwan ra ya kasuk kasan ya kabaha kamiat hakinong song snong jong kajela baro kawe habang apai syarakari datang jinjau umat Jingle kapot kijing itri Dolu dubreu kada Kup Sodom Gomorrah Lanang jaminta
kajing susha kajing snan la thom chu bor wat ya ki hebare la nang chule ki jing au ya halakari tang ki jing len ya la du la rumpe ki kun kim snap ya la ipa inde kum hasodom kori kasi ngayang balay jingle chupor kinang kenre haklen jong kari ki balului ki shaleben tanjing shapting yani on dan shubaken ma asha ekuple kapor kan sapoy uplay hun tangno aslo shukle nilen yar to yosno I try to isne to le kapulan hagari jongi medei uple sha eka jinsu sha eka jishnan la thom chu por wat ya ki heparin la nan chule ki jing auya halakari dikasih badai jingkerku lekat syabapai om juga nyata jingkeru jaya pa em om patenju Rikasih riba ijongna Kamurong ikumbanjalo Jimbitarkan malam Wadenggo Rirung kasih kano itian Pat penyapan Kati utrai kadon rengkat Hadu mentah Rilun kasih Uri jongga Abad antip kano butai Uri japan Tumiki priu ki bayosno Jingkot ruple Kinro
为耶